Gadwai bau blai nisnai api badenga balang lengba kini kipor jong kajing wan uneu kunjaknyang virus ubalapan lambwe lagi jing mod jing perkat ki jongi ubalapan kurslai bau balabo ro ingi hapdeng kajing sayong bau trahi un walam kajing pentengan kajong o bau trahi un song hasenda ringkat lamban ngi bau trahi un angkerku ro yapi bat ngilang baro naga benta ke buram ka jang otrai kat no kolong ka bakodor ba lengba kini ki por bau new virus lotrei donbor hangne hari India jongi dollar ki wei ki benta jong kiri ka pertai bau balawan jingok ru hangne ha Meghalaya jongi East Khasi Hills trenginam do jingkerman na bau trai au bangingi sakri la ong ki senran gi ba to snow slur day mga batuat septing genam septing ya ki jingja ki belajar kena kepertai ringin septing ya utrai nama ulong trai jengki trai usim jengki sim ublay bakrabor bangilawan ban sakri ban mane ban pendon boram tang ya o kanikadis kaway pat kapor kabakodor kabalamba ka na kajing yaseng, ngiyaw ban pai sa kaktin ka jang utray. Bagaktin ka jang utray, kabadon hangi ha ka nagapor, bat lang ba kinigisngi jang kajing jangi. Kumbang ilo yasnga hoy kipor ki baladem, bat mentaro kabasngap bat sa skor sa sisen pan, kanay man sem si kaday kijing ay. Kijing ay, kilong ki bakodor, balajihikai ro ingi banginang ban ay kijing ay snob ha, lagi por Christmas, lagi por badon ki kanya function bakarpang, hagi si bakarpang jong ka balang, bat kumjuro hagi school bat kiway kijing ya kendo, hagari bagajaj benreu ka jongi. Tekan dekat kapor kabang ini oban kren sepang kijing ai. Kijing ai kilong kijing ai ki bakodor. Bat nilapi kani kamtam nakaliang ka jong ublay ubalatau yangi hakador ka jong uhi. Namar bangila sakma nakalenti ka jong u niyo iya kijing ai ka bakodor. Ki don lightly ki benta ki bangakwa bani kren bat pia ka jing ade ba ka jing ai ka benta ka banengkong kolong ka jing ai ublay ka benta ka baar kolong ka jing ai ki riustat yau kunlong jisu bat ka balai pat kolong ka jing ai jongi ka benta ka banengkong ka kren sepang ka jing ai ka jong ublay ka gospel kat kumu Yohanes na kalnong ka balay, bandang nakot ka bakan reo ko ang kumni. Na baublay ula kata ya kapatay, kat ba ula ay tino yalaw kon ubla kamarway. Bau ru ubangej hao onam jatso, hanreun yo ya kajing kababam jewkot. Ublay uba ujongi, ula ai klem jing benod yalau jong kon bala kamarwe u jisu uban wan long ka lenti ka jing sisa bat ka jing emde ubala sya yap halor ka ding pna ubala long ka jing knya ka bakat do badaka snam ka jong u lala ban sait khoj li par yaki pop lakila saw hang kin li kum ka yor la kila saw betu kin long no kumunyo lang brot nda bangi kela ka bamod ngi priang bat ngi ngej hau bolong tang ma o kalenti sabneng ban yalambet yangi utrai ublay jongi hakapor ka bola tau yo breu ula ai yakata kajing ai ka bakodo tam bat kata kalong kat baya kiway ula suhukum ong tolong bat kilalong treo breu pat ong tong ini atau ya o hakador jongihi
te anda bala sando na ka do bertha lolong klem jing em baru blay klem bendot ialah ka jong ka mensim la jong ula persat mensim hau breu bat ka breu bat ki lalong ka jing thau ba em ka kitab Genesis kalong ka baar ba ka khot ka ba nyeu ula ai kata ka jing persat jong ka jing em baru breu ula long ujing thau ba em kade ka jing ai ka ba kerpang bom la sem hang no ro nda ba khon benreu adam ba ka em kilareng kang yau blay ublay lawan wa dia ki wat nda ka ba ula be no iki na ka kpere den om simlak yang jengai no breu udang yai wa dia ki wat nda ba ki pop jong khon benreu kilakiu kum ka jing ijli haduk ka duan ka jong ublay badu ublay ula pensitam tak ka bapa ka jing slay ya ka pertai tenrei udang kena la ka jong ki ti jong o ban plaj em yau noa bat nyau ngot ki wei ki bade ka yeng ka jong o ha ka yeng leng kalong ka jing plaj ka bakarpang ulai te jutang no bau noa bonom ai su i ka jing prinslay ka pertai tak ba ai ka dak jong usim pleng ka bolong ka jing te jutang rengkat lem ba ka jaj benreu bad hadin nang ta bonom don su ka tak jing prinslay ka pertai hadin nu noa ublay ula say seu Abraham ula say Isaac u Jacob baru Joseph ki badai kita ki patriarchs ki kepatemen jong ka balang kini ki banyalam yau khon ubayala persya jong ka jaj benreu jeu bakin yaj be ya kalti ka jong utrai nda habalay alam ya ki wat sedu seri question hari Egypt ublay ula say kerpang yau Moses badu Aaron banyalam ya ki nakari jong ka jing long brow sekari jong ka jing kular kari kanan nda ka bom la su Moses banyalam penkut ya kata ka jing lenti sedu sekari kanan ublay ula say su Joshua badeu Joshua ula penpoi ki khon Israel sedu seri kanan badadinu Joshua padu blay ula say ki nong bisar bat kini ki lay arab lem ban ai ka khubor jong ka hok ka jong ublay klem da kentaj yau khon benreu ubayla persya yau blay klem jing sngorem bat klem jing isnay bat ngai ngoy utrai bula say ki lungdo kumbo Samuel berkiwai de ula say ki nong yo i kita ki sears ki nong yo i ula say ru ya ki breu ki bakerpang kentai bat senrang na kaliang ki kentai kum ka Deborah kum ka Esther berkiwai de kini ki le alam ken ya ka jaj penreu banom bakna na kalti ke jong utrai lele kum ka Esther klatre ka kam ban ai ke jing pelaj loy ya ki khon Israel ki balajan poi hatmer jong ka jing sya pendu jaj don no ki boy boman jong ki waipan ban ngai ngoi utrai bula sei ru ya ki nong la sei se ki sim hadin bula sei ki sim ula sei ru ya ki nong ya tholopa kat ne utrai ula sya sitam na kapenta jong pi ba jong a namaru i kata hakabakado ndau bulalam bakini ki jingknya berkiwai kimla su ban penhon yo kini kilal slong na tang kita ki rituals ki kam nyam basabar kam don su ka jingkta haka donot hakabakado ublay ula ai no ilaw khon balakamar way u jisu padu jisu ula long ka jing ai ka bakrautam padai da ka jing ai jong o bakadon ka jingkerman yangi kibru ki blado jingkerman udang wan i jengi kibru ki bom daisu ban i ulawan ban betin yangi kibru ki bom daisu ban betin ulawan ban ai ka jing em yangi haka jaka bangin yo no satang ya ka jing yam nyango ya ka jing ai ki jong ublay ula ai ka babatam badi kata ka badi kerpang jong u khon balakha marway khon ba marway ula ai banlong langs saknya halor ka dingphna nakapenta ki pop jong phi ba janga kalong ka jing ai ka jong ublay kabaar
kajing ai jong ki riu start anda habau khunlung Jisu lakha ha sung oj ha Bethlehem Judea telaya thu bakidon ki riu start nari mingi ki balawan ha kajing yaj lenti ka bajing ai bakata kajing yaj lenti jong ki lalap ka nyau khunlung Jisu bat kiru anda bakili iu Jisu ha sung oj ha Bethlehem Judea ha den bakil ayat lenti da kajing yaj ka bajalan ka ba bat ka bom thikna kila sha ya ka sngi ya ka jing shit ya ka jing kenja ba da ka jing ting tenre inda bakilalap yau khunlung Jisu kilara rengkat lam bakijing ai jongki ka gospel kat ku Matius kalnong ka baar bakatukhat ka banyeu goong ba anda bakilalap yau khunlung Jisu kila say ye kila lau ye kijing ai jongki bat kila ai ye kita kijing ai ki bakodor ye ka ksier ye ka jing iubi bat ye ka merde nyai ngo yo try bakine ki bawan nakari ka bajingai anda bakili i khunlung Jisu ubolong sim ding sim utray ding kitray ubreu ba phula ba breu ba kodor ha do kata kata ki anda bakili kendo ki ai ki ba kodor tam ngala ban ong klempep la ki ai ka ksier kadai ka baki ki la ri la sumar la pelut ya ka spa ka peu ban yo ya ka ksier kalong ka jing ai ka babatam bat kila ai ru ya ka jing iubi bat kane ka jing iubi ru kalong kata ka jing iubi ka banam khamyo thalana nung nanu dei satang ki bre ka badan pisa badan spa dan peu bala ban the de ka jing iubi hendrei namar bakila ri kerpang ya kata kila kwa ban ai hau Jisu ya ka babatam kila ai ya ka merde ka palongkum ka jing kelan masla katno kalong kabenta ka bakodor hakajing adai baru Jisu kini gilong gijing ai gi bakodor ki don kanya kini gijing ai katno kalong ka bakodor khmat ublai mangidon ni kini ki rustat ki ai de namar baki i yo Jisu ki ai namar ka don ka jing khot ye ki balai pe yo khunlong Jisu banado baki mi na yeng pat kim sumla mi thali kila sim yakini ki mar ki bakodor tam ki babatam banda balai kendo badu khunlong Jisu kila lao ba kila say ni jing ai ya ka ksier ya ka jing iubi ba de ka merde ka jing ai ka balai galong yangi menta hakini ki singi jongi gidon ayu ban ai heu Jisu kat new play la ai lo kon bla kamar wei kat ne yo bakiru start kila pendon buram da kijing ai ki bakodor ngidon ayu ban ai yo Jisu pila jukli ya kata lang bakini ki pod jing kajing ya kento yakini ki lockdown ki curfew yakini ki kangsnong yakini kajing susir kajing penting haring katlam ba kajing suma hadu katno kala bo ingi ya kajing wadadu mentah kamut bangilalong laj loj ihab yait rengkat lam bat ki mas bandai ki khmut bandai ka sentur ga jongi nyelalej ru da ka basuman ba ki kali kim long su panyai kumbayaj bro sikata kila don kam banyo da ki karpas ki curfew pas bat ki bakum kita bat kum ki number menta anda balasa ye ki pajba ban mi ban lej ki yo ki hat ka trei ka hakini ki singi kini kitang longjing kedau bangidang don haki por gi basir tiap deng kini ki por gi basir ke ka bangin ai yau Jisu ngidon jing ai ayu ngakwa bania thu ye pi baka kitab ki proverb kaldong ka baar pulai baka tukhat ka baar phunreu ko ong kumne ko khon to ai ye ka donod jong pi hanga ba to ai baki khmat jong me kin page kin pes ngob ha hakilanti jonga katno kalong ka bakodor yangi banyo ye ka bakum kani ka kantin ka bakodor ko khon to ai ye ka donod jong pi hanga kaktin donod lada ong ka donod
kaya per nakabaong u donot. Lada ong u donot ketemu tu donot kabenta badon hapo. Nda habangi put lase yakasiar lanes niang tang lase tu ki benta basapo. Tiu tu boong donot yo tu ki ong u donot. Lada ong u donot kumutang u tu donot. Tenre lada ong ka donot ka jingmot jengka kalong renyeng bat kam tam ka bakta ya ka jing sngew. Ban penyo ia kajing so ban penyo ia kajing so snai, ban penyo ia kamen sim snolem, ban ngihable ia kata om tang dau nu donot, ndre da ka donot ka bamut ka long renyeng ka jonge. Te kokon to ai hanga, ia ka long renyeng ka jongpi. Unong ruai semen sim o ong kumne. Wong kajaka babhatam. Hapot jonga tosyong. Kadona em gajaka kababhatam. Kirustat kila ay kababhatam. Kila ay kaksier. Yaka jing iubi. Bad yaka merde. Ublay jongi ulay yaw kon ubabhatam. Ubatang marway hi. Ulay no nakabenta jong pi ba jonga. Tengi pat. Yung ilay tangi kabenta kabasabar. Ngilay tangi ka bamul malo mala. Ngilay na em ka babhatam ho blay. Long bakini kijing kijing ele. Yung idang ailat sa tangi ka jing ting bakan tray hangi. Idang ailat sa tangi ka jing kuslay. Yung ido iya ka kam ka jam. Yung idang ailat ka jing susi na makikon kiya sa kama ka nagaputay. Lakita kilong gibaday. Bangin buhay na kabanta jongki bat banday want. Teringi ain em ka donor ka jongi. Ngaya kendo si sini way long kami. Anda belawan ban ya kendo yang ngala kli ingong jia ayu kumne ya pi. Yung asosi namar baka kon jonga ka klempoy ka jing kentiu ji tho song krem badon boram. Anda hila od ila yam kumta kadhado ba ngala isn ai sisa. Te swa banyo kran penkut rengkat lam batay long kami. Nga ay kata ka jing sneng jing kraw i. Wong hadukat no hadukat ni mo pisukia la ka jong ka kon bala surem namar bompoy buram iong hooy. Tingong to pilakwa ban ay ka kon ni ka babhatam. Banamar ba ka kon kam sim ay kata ka jing pendon buram ka belong ka jing ay ka babhatam. Tingakwa ban keli tang ka ni ka jing keli. Hato yalade piladep ya tho penskem na may la siya siyong kaya siyong kumta hadong tagapor kay ka mga kuaban ong yakiway ngi kuaban ay yakapisa ka babatam ngin ay sa oblay na yalade ngim ay kabadon kam ya pi ba nga kalong laylay lang ba kinigipor din diya tungin ay ka donor jongi ka donor ka babhatam gin ay ro yakam kijing tray jongi lada pipule nakakitab ka jingpan pao kalong ka baar poar bagad khot ka bakatar ka ong kumne hakmi nga wan kloy bakanong jonga ka don lambat nga ban ay nong haway po way baro kat kumbalong kijingle jong o kikam kijingle ki bakumno ki mangay kajinget tingin kata ka dis ka way la kata kalong ka badan kam bakajingay ka jong ublay nakaktin ka jong ublay gong unsawan ban bisar yang i harengkat lam bat kijingle jongi kilong na em kijingle ki babhar para bangay baig ki porlo ki porojor bana preng jongi baro ki basngap ki nagakubor hato pilaay ka babhatam jo ublay pilaay na em ka donor jongpi pilaay na em ka longrenyeng jongpi pilaay na em ki kam ki jam ki jing tray jongki jongpi hoblay pilaay na em yakapor ka bakodor hoblay la teng ka podway jongi kalong tanga preng san bat si po minute menstem trenga ong habaro si slipat ngilale ayu kay ka mga kwaban ong kalong kam damot ay bangin sidway kabrip kay kmat borosisi la don mano ki bala kumta kalong ka baday trenga kam ga jongi pat kalong habang ilayo ban penkentang how try na do ang stem te baro si ki kam ki jam ki tray jong ta jongi ngilong ki bajay ngilong ki badona kor
nginom thok nginom lamler nginom sim bom day nginom knyat bom day ya ka jong ki wei pat nginom bentiu nginom kren beng ikitu ki basong di dukan harut surok kinong belah kinong kitnong kinong trai kanta ngidan kam ban nyau koreki ban so thu ge jing jong ki ngin ai ka babhatam ladang ilanang ban ai ki babhat ya ka babhatam wata kini ki barit ublai unsem ge jing sobha prai jung ka beneng lengba ubreu ujong o haka kitab ki proverb kom bangala pule wong ko khon to ai ya ka donor jong pi hanga ba to ai ba ki khmat jong me kin sko bha hakilanti jonga ai ka babhatam ai no menta lada pimpat ai no menta don jing kermane pi ublen ker khui pi patnam ta ka burom ka jong utrai unong pan im ba jongi balakiu no soi sabeneng badu ongan sawan pat kajingwan ki pat jong utrai jisu kam slam su te swabanwan ka bakum kata tungin ai ka babhatam soble da kajing kla ka bamun da kajing plan no igi pop da kajing yasuk da kajing ngaj hau jisu da kajing pediang yo ban em kajing em ka bo trai usem kajing sobha da ka penta ka borom jong o amen.